Ka jingpule na kitab u Malakhi nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 4. Ha khmih, nga phah ïa u nonglam khubor jong nga ban pynkhreh ïa ka lynti ha shuwa jong nga. Bad U Trai ïa uba phi wad un wan kyndit kyndit sha ka templ jong u. U nonglam khubor jong ka jutang ïa uba phi thrang eh, ha khmih, u wan, u ong U Trai ki paid. Mano kein ba lah ban shah ïa ka sngi jong ka jingwan jong u, bad mano ba lah ban ïeng ynda u paw? Naba u long kum ka ding u nongphrang bad ka sabon ki nongsait jaiñ, un shong kum u nongphrang bad un pynkhuid rupa. Bad un pynkhuid ki khun shynrang u Lebi bad un phrang ïa ki kum ïa ka ksiar bad ka rupa, haduh ba kin wanrah ki jingtyrwa kiba dei ha U Trai. Hangta ka jingtyrwa jong u Judah bad ka Jerusalem kin sa long kiba pynsngewbha ïa U Trai kum ha ki por mynbarim bad kum ha ki por kiba la leit. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 24. U Trai ki paid u dei u Syiem ka burom. Phi ki khyrdop, to kyntiew la ki khlieh, to nang pynkynjang phi ki jingkhang hyndai, ai un rung u Syiem ka burom. U Trai ki paid u dei u Syiem ka burom. Uei sha une u Syiem ka burom? U Trai keiñ, uba khlaiñ bor, uba shlur, U Trai uba shlur ha ka thma. U Trai ki paid u dei u Syiem ka burom. Phi ki khyrdop, to kyntiew la ki khlieh, to nang pynkynjang phi ki jingkhang hyndai, ai un rung u Syiem ka burom. U Trai ki paid u dei u Syiem ka burom. Uei sha une u Syiem ka burom? Ma u, U Trai ki paid u dei u Syiem ka burom. U Trai ki paid u dei u Syiem ka burom. Ka jingpule na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong ba 2, ka dkhot 14 haduh ba 18. Naba ki khun ki ïoh bynta ha ka jinglong briew, te u Jisu ruh ha kajuh ka rukom u la ïoh bynta lem ha kane ka jinglong, khnang ba da ka jingïap un dup lah ban pynjot thiaw ïa uta uba bat ïa ka bor jong ka jingïap, kaba mut ïa u ksuid, bad un dup pyllait ïa kito kiba da ka jingtieng ïa ka jingïap ki la shah teh mraw baroh shi jingim. Namar da shisha kam dei bad ki angel ba u don ka jingïadei, hynrei bad ki khun u Abraham. Namar kata la donkam ban pynlong ïa u kum ki para jong u nadong shadong, khnang ba un dup lah ban long u lyngdoh rangbah uba isynei bad uba ïaineh ha ka jingshakri ïa U Blei, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong u paidbah. Naba ma u hi ruh u la shah shitom bad u la shah pynshoi, kumta u lah ban ïarap ïa kito kiba shah pynshoi. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong ba 2, ka dkhot 22 haduh ba 40. Haba la poi ka sngi ba kin pyndep ïa ki riti jingpynkhuid ïa ki katkum ka aiñ u Moses, ki kmie ki kpa u Jisu ki la rah ïa u sha Jerusalem ban aiti ïa u ha U Trai. Kumba la thoh ha ka aiñ U Trai, ïa u khun phrang sngi baroh yn sa khot uba khuid ha U Trai, bad ban tyrwa ki jingkñia katkum ba la buh ha ka aiñ U Trai. Da ki lang dkhur shijur ne ar tylli ki khun paro. Te la don u briew ha Jerusalem uba kyrteng u Simeon, bad une u la long u briew uba hok bad uba tip Blei, ba la khmih lynti ïa ka jingpynim ïa ki Israel, bad U Mynsiem Bakhuid u la don ha u. U la ïoh ktien na U Mynsiem Bakhuid ba un ym ïap lymda u ïohi shuwa ïa U Khrist jong U Trai. Da ka jingïalam U Mynsiem u la leit sha ka templ, bad haba ki kmie ki kpa ki la wanrah ïa u khunlung Jisu ban leh ïa u kumba dawa ka riti jong ka aiñ, u la kynthup ïa u ha la ki ksang kti, bad u la ïaroh ïa U Blei bad u la ong, Ko Trai, mynta to shah ba u shakri jong me un leit ha ka jingsuk katkum ka ktien jong me. Naba ki khmat jong nga ki la ïohi ïa ka jingpynim jong me, kaba me la pynkhreh ha khmat ki paidbynriew baroh, ka jingshai na ka bynta ka jingpynpaw ha ki Jentil, bad na ka bynta ka burom ha ki para Israel jong me. U kpa bad ka kmie jong u ki la lyngngoh ïa kata kaba la kren shaphang jong u, bad u Simeon u la kyrkhu ïa ki, bad u la ong ha ka Maria ka kmie jong u, ha khmih ïa une u khunlung la buh na ka bynta ka jingjot bad ka jingmanbha jong kiba bun bah ha Israel, bad na ka bynta ka dak ïa kaba yn sa kren pyrshah, bad ka waitlam kan sa dung syllut ïa ka dohnud jong phi ruh, ba kumta yn pynpaw ïa ka jingpyrkhat barieh na bun ki dohnud. Ba la don ruh kawei ka nongïathuhlypa ka Anna, ka khun u Phanuel na ka jait Asher, kaba la tymmen bha, ka la im 7 snem bad la u tnga hadien ba ka la ïa poi kha poi man. Nangta ka la sah roi kynthei haduh ba ka la dap 84 snem ka rta. Kam ju mih na ka templ bad sngi bad miet ka la mane ïa U Blei da ka jingshah jingit bad ka jingduwai. Te haba ka la wan lap ha kata hi ka khyllipmat, ka la ainguh ïa U Blei bad ka la kren shaphang u khunlung ha kito baroh kiba khmih lynti ïa ka jingsiewspah ïa ka Jerusalem. Ynda ki la pyndep ïa kiei kiei baroh katkum ka aiñ U Trai, ki la leit phai sha Galilea, sha ka shnong jong ki ka Nasaret. U khunlung u la nang san bad nang khlaiñ, u la dap da ka jingstad bad ka jingaiei U Blei ka la shong sah ha u. Ka Gospel jong U Trai.